Haka long brio man brio ki don ki por ki bahap ban mat ya ki jing e ki ba pen long yo brio ban wat ya ki lat ki lenti ban lat na kita ki jing e bat bon sin ki jumi ki jing pen choi nang ne nang tai ban shem da ki wei pat ki sin jam ban lat na kita ki jing e henry haba don pat ya ka jing skam jing mot ki jing pen choi kim la ban job ya ki jing terwa ki ban kta ya ka long ren yang kini ko khubor kadai halor kawai ka long kme ka basong de jing de ha parking lot muda ka bala ithu kerteng kum ko kong senthia kharbot na ka bala mi shakmat ban pen I da ki kam ya ki jing e ki bakaya kendu hadin baka sarkar kala ai ya ka jaka ha katai ka parking lot na ka jing e ka bakaya kendu kini ka long kme menta kala hab ban shem ya ka sin jam ban mi shasurak ka badan ha khandai lat ban krong ringkat bat ka plakat ka bakala pen sngopat ba halor ka jing bam biang ka yo ha ka jaka ka baka sarkar kala pen biang yaki hawkers ka ba kham sngotanat ka long ba wat la ki la dan ki ba terwaya ka ban trei de ki wei pat ki kam ki ba penja boram ha ka emlang salang henry ka ne ka long ka me ka badan sawngot ki khon kan thai ka khlam tre satya haka je gran bat ka kong senthia kala ong baka jingmi jongka ban krong ha khandai lat ka dei namar bakam sngola ban pendap su ha yeng hasam namar ka yo kala hiar palat om su kumba ki por ba manswa ngalakut kalan ngakut kalenti ngamdon lat su ngamdon lat su ta ngalle kumno ngan ngasong yo hapo ru ngamdi jindi sijuru juti ru hadu san baji hadu nriu baji tengah di commission ngadi sanpu ngayo sanpu tingkang commission ta kan sanpu tingkang ngan le amno kan ba kamar kala lut kapisa ngala pen bam iki khon ngala pen lai benai ngala pen bam iki khon de katu kapisa kabai mar jong tu malik bangasim mar mo ba ta ngamdon lat don lenti su ngadon ngadukan hapo tambang ngamdon yo ta ba kasin meningkong ngami na niru dak jing jau mat ta ba ngami na te ru dak jing jau mat ba e kata jing jau mat kim yo ir ki brio re ki kren ayu bet kan ten sniu bet ki kren bet kentin sniu bet kan ki don bakran bah ki don bakran sniu tambam smoi e ngam lilei ra ngayang bet marwei bet non ba penbor yang ama ya kani ka banga song hang ni non ba penbor mano ru mereka di karai jonga mo bang hapsim kan tangani kan kalata aga jingim jonga bang hapsim ya ni karai blue ka perthai to akan keren ta ka perthai to akan keren henry ngam saliara hoi ki keren da ki ong kadon ko ga long kami le ko hana ni hana pila that te yangi hana ka ri khasi jongi judan bakrong hana ya wan belano bat nga lai hajar si benai ngan ai kum kita ki belarung alet taba tamangam im taba ngan le kum no kan haba yo tau try ngala kular be bangan ai be sanspa kata kamar kan bangala ada bam ngala kular be yo ladang adon hapo man gasni ngan ai sanspa ya ka si benai lalong kan no along hat san hajar ta kan ngan le bela kata kalai hajar hato ngala saban siuram siusha kata lai hajar Deso habang ru hab siu ram siu sha habang lite dari bakhennya dari san hajan riu haja ta kan ba sibna ngan yo nanu kan ba desa ki para ru ngasim pisa keliang ngahap siu ngalem no kan ba wat ka kemi jonga ru kam khang re kan ni ka jingle ngong ye ka kemi jonga ngong ngan le kum no kan me ki khun la mi hap ai jang me ki khun ngan le kum no wat smu e me wat ju smu ram ya toy ka perthai kan keren re wat ju smu ram me pin pe ki khun jong phi na arngut bapang ki don hospital pin pendap ya ki na pin pendap yang ana me kumpa ba tara wasim ya ni garai ba wat smu e rama masim ni garai adon saungut ki khun ta sa ka we ru mo ba yo song hapo ru yim don yo mana ki don di bom don yo ru ta tamba kim nuat ta ba bakin le ko manga namar ba ong sabang ngan ongum no ba kim namar ki we ki don ta jing mi ya kata tangan keren mo ki don ka jing mi ndai ko manga ngam don jing mi e ru em tarong athat ya la jong ang ni naman ta ki khun ta ka sarkar kala le ben ba yangi kala le ben ba mai kata ka biang ka dukan ru along tu besado ai ba ai do sipawa
Ay kata-kata labiang teh. Henry mangi pa ya syang habar. Kadadon kata-kata kayeng kajaka jiet. Henry hapo apan along besado. Along wine store. Ay kata-kata labiang teh. Ndon chu kata dukan ru along kumta teba. Lasna ben bah. Tarong am don yo. Ndi ta mga kiwi kum don yo. Tarong hapsi me ni karai ba. Kituli mentali ki ben ba yang ki ben ba yang ale. Kajing ben ru lapalat te kajing ben. Tegi yong kidon ki basapot, kidon ki baben mo. Kidon basapot, kidon baben te ba. Te tahan ba. Ta ki mat kren te ba. Ngali ngayarap ngali ngadon be khmat ngayarap ya ki te. Tang ba lem no labun ba ya pet seng. Nakani ka seng jui Madam Angela arngut kitu sia ba iba asem kong aimi kong len kumini se kim i rete kim set kala rete yangi tarau te kitu sia kibun belaya pet ba takarau kim nut rete ben support yang kin ya kim nut rekan ngala im ni ben ai ben pendap hayeng ben siu karam kasha te uyoi kan yang uang ba ni beli lek kum ni mo ngal lek kum no kan ngap sim yong kan ikarai ngal pa school de provident ka by school ngalai tambang ada light ro ka by school kata ka khun balai jonga ka juti ka lape tangbangan pencit juti ro ngamdon pisa ba beliau ngala kular yo tau malik banga sistem sandal ba sistem slipari namar ngada sim maru akasi man kata yo ngala sim mar be ngala sim be de kilai pho hajar sau pho hajar san pho hajar sisi tayo alit kit marbe natina bimola tan ba yo tang kata kamar ngade bamlut tengah belagum niong banganem kani ka long kme kala ong bawat la kila don kibriyo ki berterwai ka bantrei hakiwei ki kam sniu Henry kam sham la tre satya hakaba kala pen pau ba kam ban se ban shim da kane kalat ban pen sngo shaki bor bade khmi halor ki jing ki ba ka hab ban mat Hoi kalat kadon taba kadon hadu sautli kalat kadon kataru shaban ayu hagi tu gilai banai kilat terwa te ki perlok babhar ngadon ki perlok basniur ngadon te tenta ki perlok kidon ki ba ong ya le di drugs no batnya ya lino sabar ya le tenta kan lino sabar filas tu yang le di kambet lajong laka ya ka long renyang lajong Desa kawai ru ya di drugs no batnya, ya le tu no batnya kata kila terwai nga kita ki perlok, ngadon ki perlok babha basniu ngadon lang ba, namara ka jingim briu ya pediang be, kidon kita kilat saut liru nrei, ngana perkat baha kam bahar ka jingim jonga, namar ki kun jonga ru kila samla, kala dang ale ru ki kun jonga ru ki le lang lasai, ngam puar ba, takarau ngajiat ya kan ni, ngajeng marwai hang ni. Ndon ba penbor yang kidon hi ki perlok ki bakirsan yang ki bayarap yang Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya